Ladakim don kini ki seng balang hapo joni ka jela ka jengi ngong ipi. Barokot ngila di droglot. Bat kemi, bat kepa, bat leben, bat para, bat kesim, bat do, bat meret, bat mereng. Teni kon syam ngai kubule pi iwi pui parlok lingpa joni ka YouTube channel ka jonga ki mat ki banga kawa bon wanra akan ka por kalong ba balei bat naga e ka daw ka ba udrok u jele e hapo joni ka rikasi ka jongi. Haki wiki stip haki wiki jaka ngim dabna e bat ngim dabna e haduk kane ka jinjelei jong nu udrok hapo joni ka jala ka jongi. Balai kane kane bat ka jingkeli ka banang kong ka teu beit ba balai ba ki bor jong ka an kimla ban te lakam yau nu drok ubawan ya ka ban te ban kum ya ki kun samla jong ka briu nyu trap jongi kham tam hang ne hapo jongi ka jala ka jongi nang no kiyo nang no uwan une udrok haba pej ba hapo jongi ka jala ka jongi menta haba ngipej haman la ki checkpoint ki don ki get ki don kita ki checkpoint ki don ki police ki don ki borpahara na benda ki kali ki balek ki bawan ki barung ki bami teka bangas ngulengok kalong ba haba ki don kita ki bor jong ka an ki ba pek ki ba kmi ya ki kali ya ki motor ki balek ki bawan ki baterai ki bakta kumta ter te une udrok pat unang yo te ban lai balai kumne bat ka kane la long kumba uta udrok udon lagi jong kisner la long kumba uta udrok ula long kum kal ula ban lej na sun la long kumba ula ban lej na sun habaki pulit kidon habaki bor jong ka an kidon habaka government kadon na ete kala kene ke jing sneu hatongin keno ya no ya kane hatongin keno ya no hatongin kedau kuti ya no ya kane ya kane kakam kine baro kide kita ki kam ksut kine ke baro kide kita kam lamler bat kine ki baro kide tang ki jingtre arsap ki jing don kti jong kita ki bor ki ba peniai te lada kari kasi ke jengi lada kim don ki seng balang wat da ngaro tharai ngalangop haudrok habong no kumta lada kim don kini ki seng balang hapo joni ka jela ka jengi ngong ipi barokot ngila di droglot bat kemi bat kepa bat leben bat para bat kesim bat do bat meret bat mereng ngong ipi habakat ne ka jingtri doyap jong ki seng balang ki ba pher ke seng balang kham tam ke chwasi ngala i bana ka por ki trei mon skobha na menta ka imlang ka salang na menta ka imlang ka salang ban singan kalawei ki khun ki kti ka pateng ka jonga ba ka jong pi lada kim don kini ki seng balang ong ya pi lada ngin pech lada ngin ap khmi tang da ki bor jong ba halor ngong ye pi kam nom poire se mujhe maaf kar do bhai kam jo poire se kam jo poire se kam jo poire ngong ye pi bye kam jo poire se jat badang don ki seng balang hapo jin ka jala ka jengi ngong ye pi ngam nom ainam ya ka police department ngam nom ainam ya ka government ngong ye pi ngi i bahagi di gisli ki bamta kat benda kaliang jong giseng balang ki khadran drok gile na mata ke imlang ka salang henry peuse la pangat kendon ya kite la pangat kendon ni ki ba pher na kaliang jong ki pulis ki persya haba li khadran drok ki seng balang ngong ye pi kai gane hato kane ngong ye pi ki kam ki ba phi pile ki kam ki ba phi pile kapen artatin wat yangi ki paj baru
haja ka ba pinyo ka burom pim nam ya ka burom komnongin burom ya pi kidong tri arsap kidong tri baman komnongin burom ya pi ngang ya pi barbor ubriu ubas niwi uba kamne shiliang hi uba uba kwas pa jubor ha kmat junga ngam nom burom pim nom songdor watang sin nayaro pim nom songdor kmat junga pim nom songdor lada ki bor ki jongka anhi lada ki pendon kam yau tau lakam jongki kumbang ong hato udrok uher naneng ulik na kendewem tegi ki duty ki jong pidon lagi jong ki duty te balai pi laban syak ne haba kem babat haba lap ki sing balang pat penat kendon anya ki baper kai gane kane gadon ka ek net direct ngakar ni kata ka don bai hi dara pimong kam don ru ngam nom ngej dale leru em dei na gade kadau bakari khasi gejengi kan sajat kan saperang ngipi ki briu ki bom hun hi dalaga tulop ki bom hun hi dalaga ep kasnam ngipi kadon ka jing tim ka bakrau ka jing tim ka bakrau ngipi ka jing tim ka bakrau lada nakal yang jong kita ki bor ki bahalor ki trei kumu ki trei ki sing phalang ong yapi udrok la sis hapo juga jala ka jengi lada pitre si tom kum trei ki sing phalang kham tam lagi ba don ha ka bor le ong yapi udrok la sis om dan drok su hapo ka jala ka jengi ngim yo su re banyak kendrok la dangi ko ban petang ka durok ngim idur drok su re lada pitri hok ngong yapi kenau ubatrei arsap unyo laga bainong arsap kenau kan sawan ban jah ki kun ki kti jong pi haka pateng ka jong pi ngong yapi ka pisa ka bumi dakas ep berkas nam ka jong pi kenau ka deka pop bak ka pop san pim la hiro ban kit ya ka pop ba kata ka pop jong pi haba pi marwai pi mala ban kit ya ka pop ka jong pi kan ka bat ka kita kentin ka ba ka ngong pi kan yer pateng ya ki kun ki kti kan yer pateng ya ki kur ki jat kan yer pateng ya ki ksiu ya ki konyo ki ya ki kon kso ki jung pi ngong pi lada pidang tre arsap kun mau bhala da pi tre arsap em ka bainong arsap directly pinyo baji ka bomi dagas ep bagas nam ke pi ka kas pa ong pi ka ba pi kamai arsap ong pi ka de ka pop ba ka pop san ong pi pim skill thu kan mau ai pi hakmat jong ki briu hakmat jong kita ki babun ki balang pinang la ban buri hakmat jong blai om don jaka ba pila ban buri ya kata sisin kasngi kumba pri udoka yau jona un priru ya pi sisin kasngi kata kada jing sisa ngam lahiru klem dai kublai ya kaseng etwasi nakapor syakapor ki ya pen inia bat ki bor jong ki ba halor ngong pi ngai kit bokiriang ya pi kaseng etwasi nang kiu syakmat wat nom ting ya hok la lejel ain lej na banta kari ba ka jaj benriu tang ban im kari ba ka jaj benriu ai ti ya la de kum uwo keng yang nang ba kum ki wei ki no yalam ki jongi ki ba lej no naga ka perteng ngong ya pi kan nuksa ngong pi rot dingkang ya ki drok ngong pi wat nom pet linti su ya kaneka ya ki bor jong ka bahalor ki long tang ki ba kamai spa jubor sudah tut karup kaile balai kemne dangi pai saka diang dangi jing sniu dangi pai saka mon dangi jing sniu dangi pai saki dog noro everything jing sniu sudah dei namar kene kadau
baka jingsniu lano lano. Lada kita ki bor ki bahalor, lada kim tresitom ka jingsniu, ka jingsniu, ka jingsniu, ka jingsniu, ka jingsniu, ka jingsniu kam ju randin lano lano. Deiba lada kita ki briu ki badon hau lakam, lada ki trehok, lada ki hun kat kata kabaki la penbha aki ngong ya pi om don jingsniu ngim yo hiru banyak kerja tak jingsniu den mar kata kadau bat ngimla ya kaban sya ngimla ya kaban kebum ngimla ya kaban set ngi hab hiban kan ya kejing sya ngi hab hiban ya tai jing sya ngi hab hiban ya ban ya kan pat ya kejing sya ngam ting ya kejing sya ngi haban kan be ya kejing sya ngong ya pi nang ne sekemat no briu uba don hakabor ko ki briu ki badon hakabor ngong ya pi wat nom le arsap sun pat ya ki kun ki jong pi kaniar pateng te kaniar pateng baji ngat ka babharu kaniar pateng dadai ke bas niuru kaniar pateng ngong ya pi kanuksa babha kumhapo Israel ngong ya pi ki departemen jong dari Israel ki de kita ki bas syakri blay wat ikun Israel mentaru ki kimnam syakri blay reru ngong ya pi Henry kumbau blay ula kular ya Moses bat ki we ngong ya pi ukular pat hadu menta ya ki kun Israel ba undang kedup hadu gini gisi ki ba menta pi ki tma ki baja hapori Israel Hezbollah Hamas Iran kumta ter kiri ki badan hapo jong gani ka Middle East kumba baro ngilatip keteng ngitip balada don kum kita kiri muslim kila yar tma ya kari Israel kim nom la adaler em ka kti uble ka don bat ki ken mau hang ne hapo jela ka jongiro ken mau yang abad ya piru lada ngitri arsap ngin yoru ka bainong arsap lada manganga tu ki kun ki kti jong ke pateng jong ke kidung tu sudah lada manganga ba ki pateng jong aro ki bha kadai kata ka bau blei unai yang abad pi ka bainong ong ya pi te tangkat ne ki video ki jong hak ka por ka mata imslam seng phalang imslam HOC imslam jong ka bri nyuk trap nang tur sakmat nang wat nom ali wat nom ngangi skam bana kalian jong piru pimnom senya asu ya tegi bor gi bahalor dena kadau bang don jing senya ya gi bor bahalor dena mar kata kadau ngiap ban ni badan daka bormet lade daka mon subha lade ni kloy ban ino e kaming kam sem Henry ngilik kenrup swa ngilik tuat swa ya kata ka ek nems new kaba wan ban bamdu hakan ga jela ka jong apa ka jong pi ditangkat ne ki kitin gi jong hakan ka por ka bamta khoble shibun khoble jarnu khoble